Kublai shibon parlok ngapring song bahaya phisha kani ke YouTube channel jonga. Tematang adon hakani ke chinong maushut hakaba parlok jonga ulaya lamkai sakani ke wege jaka. Kawai ni ki dong jonga ni ke chinong kabaki khot ka dong mausiang. Bat hangni ngala siam bat ngala lap ya ki katukan ni teli ki mau bena ki bajrong bat ka don ru kawai ke mausiang kabahe bah kabangila ban mudur bahadu katno kata ka por bar kata ka jing klan jong kita ki riu ndai ha ka ba kilala ban penyang ye kini ki mau bat kum juru ha ka ba kilala ban siang ye kini ka mau ka ba pla sya ha ka ba ngila ban yu i ba kila pensyong ya ka kum ya ka spon na ka kiu halor jong ki mau bersiu bat kum juru ye kini ki mau ki bajrong bat ki bahe baka jingjrong jong ki imat kalong kumba sipau ne khat arput kandan nantangi i kini ke jing la bade ka bor jong ki tegiru ndai hadukat no haka ba ki pensyong ye kini ka mau kumni haka ba ka jing kenjang ngila ban syong hapo jong kini ka mau imat kadon kumba arput sitang lene lai put kandan ya kabala tiu lene ya kabala theng ya ka halor jong ki wei pat ki mau te kalong ke ba phla bat le se la da dei ba kane ke jaka kandan harut surok ngangai kan long ka wei ke jaka kaban kring ru nakamta kinong jungok kai na keleng saudong jong kane ka ri khasi be i jongi bat kumju ru na ki wei pat ki jaka pat na kane ka ri India hi borok kawai te kublai shibun parlok ngan saya kendu hakawai pat kapo te sngubha bannya share like but subscribe ya kan ke channel ka jong kublai shibun